Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lom So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun ready go bathamai ka bas kem bat bidor. Hadin bun snem ka jing po sneu ban yo no yala ka Skul ka babha Jong ka Skul Nongtluh Higher Secondary School kani ka jing angnut kala urlong dangshen hadin ba menteri Jong ka tanat puli puthi ka sarkar jilla uba Lakmen Rymbui ula Plie ba ya ka Skul building ba paka Jong kani ka Skul ka badan hagas nong D1 Rymbui district ya kani ka Skul building latay ha ka jinglut ka ba R.1 Klur tengka lingba ka jingbay pisa Jong ka Asian Development Bank bat kumjo da ka jingkershan lang Jong ka sarkar jilla ha ka jingple ya kani ka ying Skul la sakhi lang da unong aiboj barang bado ka sarkar jilla u Dr. Didi Lepang u baladon ru ka benta ka bakrao ban penurlong ya kani ka Skul nangta u MLA Jong ka Nongpo constituency u ba Meral Bonds Abe u MDC ka Nongpo u ba Balajit Rani u Principal Secretary Jong ka tanat puli puthi u ba DP Walang u Director ka tanat Education and Literacy u Ambrose CH Marak ka Deputy Commissioner Jong ka Rymbui District ka Kong RM Kurba u Superintendent of Police Jong ka Rymbui u ba N Lamare ki khna Skul kinong hikai bat kiwei nakaliang ka physical infrastructure kawai ka di ban panbahai ka badim bat ka bar bersna ya ka building thamai nalor kataru kidan sakiwei ki intervention nane ki jingai nakaliang ka department bat kita kilong ngimko bakandang ta ka building ka babahak bat thamai ndrei kitiar hapo ki di badim nak ta daw ladang ka jingai ri furniture kum ki made kisuki ke betamai natai ngam padi i kidan ngam dat tamaki demen dan natai ladan hi nangta ka science lab ru ke demen dan ke betamai ka digital library ke demen dan ke betamai but ka bakham concern ka bang ide ben penungkam bah ko mentai por ka smart classroom kini boro ke na ka ju ka intervention na ka ju ka jingerap bakta ke na ka ju scheme hi bar nganget skem maboro hot kini gila poilo chane kini gidi ki baki khot hakten phadan ki hard component ki soft component da gidi nakliang ki nahi kai ngadap eye training ki nahi kai ngadap eye training mde tang ka general training bani eye ndre ki subject expert training lu la eye ki kham focus bha ki kham penwandur bha kham tam ha subject mathematics but science nomor boleh pengilap bon kena samla ki duna bha ha ka maths but ka science tingi focus bha halor kini artlik subject but nganget kem na ka school ru kina hike kila le ban yo ya ka training halor kini training berkhoi kina ada pendet ha laipo tarik ubrai September matausnem tikani ka scheme ko lakut matausnem ni ha laipo tarik September but ngilayo ban pendep sispa kat new telik school kum kini ha state brogawai but kador ka phet na school kidan baham lut khambon depending on the site kidan lut khamduna tangba basically ni pen bahai ka building bodem but ni sna building tmai but ni ai ye kita facilities ki ba la pen i menne ma put sngo menne la dang ki je kola hakaba ba meral bonu yoro ba ngonga Meralbon, I give one blessing to you, and one condition you have to fulfill, and that is other college to be named, Rymbui Northern College, not everyone but more. But Meral long talk and but the man kasnihi ni kreni kata, Meralbon, Dukebla, dan kita penyakit college ini kita. But Meral lain on the cut. But very soon it will start Mangladon Kajakaro, Arakar, Nakelane, and Penyangi and Tigri College. So Pulishu Niganiga, you have him and Tagasri, Maganelaya Kane, Elisha Frank, he can do your piggy in a school. Na school of Pim Lockable determined Pinamla. They dang Ubrio were trunk but boys a clear the film. Ubalaban boy. Ukna school ubom kwa ban pas unum pas
Ngajukan mau bani tu ya kau bagi tu lagi pun kita jaga. But kita don't keep paralog jauh, napalem benapat. Clear. Mame tegar niang lu satdam longkot, long berlongkot bah, saya beriu. Mame basatdam kelongkot tegar niang, kau no make how born. How do you become great with your station? Napalem. There's only one thing. I am sure as I am, because the word impossible would not be found in my dictionary. Kata-kata. Kiong kumno main long crowd ni mamnya satram kedurum dan kedarum dan karnian rongkot. Wangka apa nong bangkau. But kedai namar ba. Kakentin nak long kamdan Jakarta history jog him juga. I wish you students to have the guts, the courage, and the will to do. If someone asks, how do you become so great? The reply, I'm great because the word impossible would not be found in my dictionary. Kaji hikai, lamba ki online, kandai kaji hikai kabapaka. Ngirangkan ke human interaction. Ngirangkan banda skeu dak kila cung skor. Banyo ban keta. Banyo ban peliu jemut. Dan mata kadang ngidon kam ya ki yek school. Ngidon kam ya ki no hikai. Dan tak kenal balai dan kam isa doktor di lapang Lakmen mene ba kini kejimpang kamla ban job yang ini bahkan namla ngina kalian ke sarkar ngis ngopu ya kajidon kam Jong yang Skul kajin kam ya kina hikai, kajin kam kina Skul bani kedoi na hikai. Ngila play ya kila hakini ki benai ki beladet. Baki kina Skul kinla bani terak ban kina hikai. Hasor kin don jingge namar ba kabyang kanad work hagi bayaw kabakot kamdan jige namar ki don kala ban pet yagi kadjet na bentaki khun hanre kajing keli shanong kendong kajing keli shane sepo right Nongtluh sepo right marmai bat sagi kendong kensrot kumno nginle. Dan tak ada banyo yang di start ka paka ngidan kam hi ya ka classroom interaction ngidan kam ya classroom teaching ka sarkar kala shim ya karai banana life health ri unong benai November kansha ya ki classroom teaching nado class 9 hado kelas 12. Dah apa berhenti? Ya kecing betah ke SOP. Namar ki mana badu donong? Ki badu nong tam. Ki dei ki Skul hanong kendong. Ki dei kena Skul hanong kendong. Tangin sya bakin late sya Skul. Lada ki kena kepajun ki sya. Lada. Managing Committee kasngeu.com. Nama bakum bapilatif ya ka academic calendar ngila extend hado upnai fed kamut ladaki Skul ki kwa ban long Skul hagi ni nai telang ro kila ban long sagawai
Hagaliang ke education ngas ngau tenat bakari boy menta hagaliang di higher education kam dunasyu kaladon ka UCC ka Saint Mary's Annex Extension Campus kandon hagitan umroy kajingte kadang yai hagilang Western Riboy kumalong i Prispas Petri Jongi kapatar kama ladap shinay ke building nakabanta kajing bijing biang Jong ka Riboy College ngilayo ban sanction nyagi pus hoy hagi kam sarkar kamde ka ba kloek artan akajing thut jong kaneka perthei kabangi kermen bagi ni gisngi nginla ban pendek ya baro ki formalities ki ba ngide ban pendek ki private initiative hapo umsling bat kumjong ngias ngeu alpha college kelas dak Bahagi lagi Skul IMRS hapo paham hapo jan mahoti ladang makla hapo liang jirang ste musautli kindang kalang ba ngina kaliang ke sarkar ngila persyang bande bakin ngai persyang bat kibabun kibaong baki IMRS kindai ki Skul Sentral N ka Sentral kan irap bisa tang ke building bat sausnem sansnem hadin kata baro kan beri da ka sarkar sapautli baro ka state ke jongi ngila persyang ki challenges ki babun Henry bat kinam kothi kijing hagi de bat ka Skul imahe ilan benta ban seng yang apa primary ke MI ilan benta ban seng ya ka secondary ter henry benta ngira skeu ba dandon kam syaka noden Rymbui College kabapan kemen henry as a word of caution kaba ngakwa ban shu kerpan at ia ka guideline kabayade baki norms Jong ki college halaki subject prepare ondalawan ka new education policy ondalawan yo ya ka ki rules kabayade kenang ba kano ka bangile kanlong systematic kamat counselor banyak banbu jing hadin rengi nak ka sarkar kino ki permission ki bade ngini le ban facilitate ban pengkloy teden tak daw kabakong san kalong ba kajing itrila